To sa sisin pat hagani gapor ngadap daga jing sngongo pat yo try. Ba ai hangai gani galat manganyai kren bat yai kren ke ketien ke jong play. Kalong ke buram yang bangan kren ke ketien ke jong play ban syakri syakibrio. Ki bedan kambat ki besngot nat ya ke ban sngap ya ke jing shisha jong ke ketien ke jong play. Nga aingo yo play ru bahabanga pude ya ke Bible. Nga syam bagani ke ketien ke jong play. Kalong shisha ke ketien ke jong play. Kaya per na ki weipat, ki kot, ki bagi brio ki bakrau ki tho. Namar ka Bible, kat kum ke jing puli jong angalap. Baga Bible kam day tangga kot lani ke jing tho. Ka Bible ka day ke ketien ka ba im, ka ba don bor, ka ba dang traikam, ka ba dang ka ba ngimla ban yit lut i ke jing jeliu jong ka. Man nganut man ong haga jing im ke jong brio haga ni ke perthei. Unumla ban lap lut ya ke jing jeliu jong ke jing shisha jong ke ketien ke jong play. Ke krau palat, ke yar palat, bat kadai ke ba, ke spa ke bau blay ula ai syengi kum ki banget. Bat daga jing ai ke jong try nga kerani gini ke Pharshi barok nganget kalong ke jing kerku pi. Ti hagani ke sengi ngadan biang ban kerani ke weipat ke Pharshi. Naga gospel ke jong Lucas ke lanang ke bakhat pra. Kani ke day ke Pharshi ke bangala jukren bon sien hagi jing seng. Tengah kwa bangan keren biang hagani ke voice message. Namar hagani ke audio ke bang keren. Ngala bangan keren suki jai. Man ngala ru ya ke bangan ai shepi. Ya kani ke jing hikai. Kaban yarap bapin sngot ho ya ki nongrim. Haga jing day bat ke jing duai. Pi ngan keren ni ke gospel ke jong Lucas ke nong ke bakhat pra. Ngan pulit nadu udkhat ke benengkong hadu udkhat ke bepra. But kani ke Pharshi ke keren syapang ke Riewkynthei bat Nongbishar bomhok. Tongan puli ia kani ke lanang ke bakhat pra ke ongkum ne. Ula keren ke Pharshi haki. Syapang bagadai ki ban yai duai bat ban oman tacho. Ula ong ladan weu Nongbishar hagawai ke sinong. Ubam syaptiang yau blay lemne buram yau brio. Ladan ru hagata ke sinong ke Riewkynthei ti kalawan bun sien na u ke ong tole hok yanga halor tau bayele yanga. Ti khamslam umman rayadin kata ula ong haladi. Langam syaptiang ru yau blay langam buram ru yau brio. Henry penbanda markani ke Riewkynthei ke pensengau setiainga. Ngan bishar hok ya ka yo habakawan klem deput kan pensengau kelut ya nga. Tiu try ula ong sengau ke ebo tau Nongbishar bom hok u ong. U blay unam bishar hok ya kita ke belajit jong u. Ki belenyar kerpat yo u mensengibat menmet. Bat usha slam naga benta jong ki. Nga ong ipi baun bishar hok ya ki kumne ru. Hare ndawan u kono brio. Un syamne eam ya ke jinget haga pertai. Tapi pule bet ya kene ke jinget hu ke jong Jisu. Syapang kene ke Pharshi. Upen i ya kalenti lani ya ke rukom haga nuku rukom nginduai. Kabaning kong kaba ukuran hang ni wang ukuran ni kene ke Pharshi bagadai yangi ban yai duai barbanaman tacho. Pi kajing duai kadai kajing im yo Kristan yo banget shisha yo blay. Kajing duai kadai kajing ya keren baru blay.
Ka jing duai ka dei ka bau brio u ya keren baru blay u the lut ya ga donot jong u khmat jong blay u la ban ya tho lut ho blay bat ka jing duai ga dei ru ka ba u yang ban duai na gam ta ki wei ka jing duai ga dei ru ka bau duai na ta ya la di ru bau ni o ya ga jing khu ka jing duai ka kan thop shibon ka kan thop ya ga jing mani ka kan thop ya ga jing aingo ka kan thop ya ga jing side ka kan thop ya ga jing ma ka kan thop lut ya ga jing duai ha ga jing duai ngam brang ka kan thop lut shibon ki ai but ha ga ne ka jing hikai jang am ta ga sngi ngan pen I phi tang khndiat ya ga ne na ga ne ga nong rim tang ya ga ne ngam brang mong khndiat rei tang ya ga ne ka jing tho ka bo jisu kuran ne ya ka rukom duai bat ya ka nong rim jong ka jing duai ka ba ha ga ne ga lenong ko mga laong mentan usdang ningkong na gadkhot ka meningkong jong long ka bakhat pra ukuran ba ka day bangin yai duai bat manam man tachu ngayo I na ga bible ba ka ktien ka jong play hi ka kren ba ka day yangi ban duai klem de pot ang o absol paul u jisu ang ka mensiam ka tlat aga do ka tlat wat la ka mensiam ka klein na ka daw ngin duai bangin om hap sa jing pen shoy fi ka jing duai ka day ka rukom im ka jong banget teng I duai day tang ka por ka bangi kendo jing dan ki briyo ngayo I ki duai bahan da ki kendo jing pang jing kraw dan ki baduai bahan da ka mi ka jing ban da bom dan jing kim dan por ban duai kata kam day ka jing duai ka day ban long kumalong u Daniel la da pipet ba yo Daniel hadian bala la ai la issue ye tu ko order penmi ye tu ko hukum ba on bread ye u hakrem ki sing mala da ummani yo play uba Nebukadnezar labo pipuli na ga bible pilap ba u Daniel adien bo yo ye tu ko jing tho ban bread hakrem ki sing kakhtien ke jong play ga da kren shai ba u Daniel ula lech rung shalaga kamra ula play ga jing khangiet chapang Jerusalem bat ula duai hau blay laisen chisngi ka bible ka da kren shai ka ongkum ne ula duai hau blay laisen chisngi kumba ujule menshua ka bamut uniu brio u Daniel u duai laisen chisngi mat lagasngi baro shijingem bat ndakami kanika hukum ban berat iwa krem kisingru u duai hi laisen chisngi bat uklem duai sausen uklem duai sansen katakali ke jinglong kristan kabalong kabeskem kababej kabalong normal fi teng ni duai de tanga ke por bangi kendu jingi duai bro shisngi de kendu jingi anda habam dan jing ngi yo tia ngim tre duai u Daniel upen iya ga nuksa ga besngotanat bau duai kumbau julehi license singi fi ka jing duai ka jing yai duai ka don kam ban long regular lane ban long ban pen million haga jing duai ka de ga don kam nabi puli na ga bible ngasai sngotanat iga we ga khot ka bakran ni ka ktien yai duai ngasai sngotanat pa iga ni ktien namari iya gani ke ktien ngayo I naga bible haga por ka ba u Isaac u yakendo bat ka ma u yakendo bat ka Rabika tapi puli bahaya u Isaac pilap ba u Isaac u yo ia ka Rabika u shamba ka Rabika ru kadai kabalingki fi da pipuli na ka kitab Genesis kala nang ka ba arpusan na ka dekhat ka ba arpo way ka ang kini kiktin but u Isaac ula yai duai how try na ka benta ka tinga jo namar ba ka lang ka balingki baru try ula shashkor te ka Rabika ka tinga jo kalapun kon
Fikadan kektian ni ke baong u Isak ulayai duai hau try. Ka Hana kalayai duai hau blay. Ki brio jong blay kambon hi ki day ki baduai. Bat ngakwa banganong ifi abau jisu kurane ke nega Pharshi ka bangapuli ifi mentan. Kadai bau kwa ia ka bangin yai duai. Kajing yai duai kadai ka ba penlong yangi bangin la ban sngot ho yo blay lo. Day tang kinong duai ki ba sngot ho yo blay. Bat ngai ngu yo blay kata. Dengan pen pi ia karukom hikai jong Jisu aganega Pharshi. Bau pen baganega Riewkynthei kalet shaw Nongbishar jong kawege shnong. Ubam syapting yo blay lemne buram yo brio. Dapat bahaya kata ketian namar ba lada pim sngot ho ia kataro pinum sngot ho kamut ayu. Fi hang ni ka Bible ka ong kadan ka Riewkynthei ka bakadai ban yo ia ka hok jongka. But ubabat ia kani ke hok jongka. Udan we beri ubabat ia ke hok jongka but udan ban ubadon bor ban jubab ia ke ban ia kani ke hok hakani ke Riewkynthei day new Nongbishar. Tang bau new Nongbishar pat udai Nongbishar bom hok ang Bible. Utai ubabat ia ketai ke hok jongka ro udai beri ubale ben. Uniu Nongbishar udah bom syapting blay bom syapting brio. Fi hangta pin ngakwa pin sngot ho ba yo Jisu buikai. Oleh mut bau punya seriam yo blay uniu Nongbishar bom hok dan brio berkat kelumar kumta. Nama fi pule sharum bau try wang hasngau ke ibu Nongbishar bom hok wang u blay tu Nongbishar hok iki brio ge jong. Oleh pin seriam yo blay uniu Nongbishar bom hok. Fi ingan pen pi menagisngi uni Nongbishar bom hok lani ka bagani ka Riewkynthei kale kani kani rap ai fi abau Jisu hikai sepang ka Riewkynthei ukuran sepang ki brio ki badan haga minority haga jaka ka bamarway jaka ka batulan fi wat la da pidana ga jaka ka bamdan basngap fi pimdan bayarap fi mdan manu ru balaban ai jing mentoy ya ga jing inje pilane pilai kerpat no rumdan matre erap fi walit klan u blay u kwa ban ong ba ga Riewkynthei ka dan la ga bor po jongka bat ka bor ga dei bakan yai duai bat kan yai duai fi kata ga dei ga badon kam u blay mut ban ong ba kidan ki brio ki badon bor ban duai Henry ka jingi ai duai. Ka penlong ini ke Kynthei bakan dan bor. Ngan hikai ye gane matagisngi. Fiu niu Nongbishar bom hok. Ubam tiang blay ubam tiang brio. Udai laban ong no udai ubrio ubadan ha bor jong ke hima jong ke jingdom. Ubat ye ka hok jong ke brio. Kidan ki bor jingdom ki bat ki te ye ka yeng jong pi ye ka jing jong pi. Ki ba pila duai hendrai piklamio ia ga jubab. Fi kata ka dai ka mga kwangan pen iya fi hagani ga por. Dan shibun ba ki Kristan ki bamtip ia gani ga jing shisha. Ba ia ki jing duai jengi la penwit la batno la blok la khanglat la ki bor jingdum dagi mensim paman daw saitan. Walay mut bau blay jubab igi jing duay nray ulabu igi niga nongrim. Bat hadu mentagisngi ka bor jingdum saitan ki mensim paman gidang bat iya ka jing duay jingi. Bat ki penwit iya ka jing jingi. Dan ki beriu ki bat duay ki la deban yo hari ka sipenwit na ninatay. Dan ki beriu ki la duay ki la deban yo hari ka dan jing tun na ninatay. Bat teng pi perkhat ba lay blay jubab. Rekin mau kan ni jing hikai kan rap ipi bapin sngot ho ba dan ki mensim jingdom dan ke bor baman ke bom hok ke bom day ka bale don bor ka babat no ia ke jing kerku ke jong blay bakanom yo awan shi ke jing jong pi tang ini pet
agane ko por kumno Jisu ikai yagane uong kumne uong kani Riewkynthei kaya le dua ka dawa bet fi hangta itai diktian dawa mga ong pi fin the police ni shikman aga jing shisha kat kum ga gospel jong Lucas kal nang ga bakhat nyaw ngadang shidep kran ga jing sang ya ga Pharshi mat banong yaw shakri u bamdan hok bandawa pipulin na dudukhat benyaw ter pilap ba uji suang ngilong ki shakri ki bakhlem dawa kamut now play hi ngim de bandawa ye ngim dan hok bandawa ye ke ibu play la le ingi la de ban shus ngongo hendrai ka jingi kai jong ji suang ne pat ka dei bagani ka kan thai ka le dawa ya ka hok la jong fi hangta teng teng ngi ngim tip ya la ka jong ka hok ka bajrong ne ka jingi kai ka bayar ka ne ka jingi kai wali mut bagani ka dei ka suk bagin syukran kum tu em fi ka ne hang ne fi lap ba kani ka kan thai ka tip ya la ka jong ka hok long try jo ka tip baga day hok ban yo ya ka ne ka ba day ka jong ka handai don unong bishar bom hok uba bat ya ka ong bet daga ta tien ba pin chai bat ka ne ka kan thai ha baga leit ban dua ka ne ka kan thai ka leit ka dawa Fika taka de kektian ke jing duai ban dawa kam de no blay kam de no Jesus Christ kam de no blay kupa ke jing duai ban dawa ke de no Nongbishar bom hok ngan ong bet de kektian ke besai la daga de ba pin dawa na ke bot jing dum ba kam de ban bat ye ke hok jong pi ka ba pi de bin yo ala ke jong ke yen ke sem na mar belai pi don ke ikhtiar la da pi yai duai dawa ka ba kektian dawa kamot ya le persha keren persha dawa be wan ai lat bakan penwet ige yeng jongpi kataken ke de ge jing tuai u ji song ne u hikai bagan ige kan thai bon sin ke let ka let bet ka tet yeng bet ka kersiu bet ka yai dawa ka kren bet ka pen kan mau bet ka ong bet met day bet ban bishar hok met day bet ban le ige hok jonga na mar nga day ban yo ige hok fi teng teng ngingim tip yala de bangidan ka hok habang ong gum ta fi de fin sngot ho uplay upulong kum noi pi aba bi yo ege jing penem na matang ki priyo ki bom tip ye kata ki bishi duai sa ban shi ong bet try nga ngam dei hok nga ba pop nga ba jinjar teng teng ni shi pa ye jaka ka bo saitan ule kai ge jing em jing fi hang ne kadan karu kom duai ka bo jisu kai ba dei bai bantawa teng teng view idan ka men simba man ka bele man khang lat e ka mai ka ji jong pi ndai bo blai ummut man ker khui fi kwa ben ker khui pin re ga men simba man ka babat dawa be ga to men simba man yele persha wacha bakan ne try kli ga yen jo fi fini i kan wan ga bor ga jing em jo pi fini o mat ga jing ker khu fi yo idan ga jing pang ga shupang gi bri shupang gi khol shupang gi se shupang yela di shupang kupa shupang ka kme shupang ka shulap met ka le hospital shubro shi jing em nga kwa ga nong fi kadan ga men simba man ga bon ra fi kini gi men simba man kidan shibon gi betrai gi gi sngi ban khanglat gi se mon ra ka pa ka pra man wan ra daga duk ka do man wan ra diki jing pun bon kam daga jing pun wen ban pun wet ba pinom yo ya ga badai hok ka jong pin rai lada pi tip ya la ka jong ka hok ko malong ka ni ga Riewkynthei dawa bet ya la ka jong ka hok lada nga keren ni ka ta ga dai daga way pat ka subject ka bajrong ba singan shupen i fi kendiat hang ne ba pindup sngot ho pitibam ka Pharshi shapang khon sarong auria kadai ga bakraw ba tu khon sarong auria utip ilaga jong ka badai ga bo blai ku pawla bo upan uhaban yo but POE nda habo Jisu duai ngadang sidap keren ni ne pilap berobor bau Jisu ndau duai nda ulet ban penkia i Gabriel lesinga ngadang sidap pen iya kane ya ga gospel ga jong Lucas kal nang ga khat lai lesi sapule mapi na ga khat ga bishi pau tatel bau Jisu ha bau penkia ya ga to ga kan thei ka ba dor ring ka dong ga met open kia ga sin sabaton
be ia ka tu ka ksoi ka bate ia usengkai jong ka ni ka kenthei bat nda haba tu men sim jing krau umi no na ka tu ka kenthei ka yang bet bat ka met jong ka khia ki brio ki kemen reu nong yalam niam hang neu nong sinshar jong ka sinagog ubitar bat pilap ang ne bawat uji suruh bitar namar balai udom yo ni brio namar bo usngo ukhamburam ye sngi sabaton ban ye jingkhia jong ne brio aduk menta dan brio ge balong kumta ki baburam ye ke company niam ban ye ke bagi brio yo jingpenem ibam yo i ye ta ki bayo i ye tai gam niam ye ke tai ge niam ba kham kor dor ban ye ge mensim ge kodor ki khmat jong blai kim long kumta jisu kham kor dor ke ban pen khia bat ban pen khenye ge sabaton ban le kamba agus ngi sabatan nama kham khen kor ye brio ban ye sngi to fiu inda bu jisu let yang neu duai uneu rang ba senshar ni amang ne udam balu jisu udam mo ang meo bar sap kuran ke tin go bukhar uang ikini giktin wang hato pi baro agus ngi sabatan pim ju pelat na sem yo masila ni ke kada yalam di umru ya kani ga brio katakan gede ga ngakwa ni ka ngadang sidap kran ni gani ya kani ga brio ka balong ka khonjo abraham ya ga bu setan ula khom hakmi jen khat prasnem kam devan pelat ya kana gani ga jin khom ha ga sngi sabatan kiktian gi badon kam tam la da pi snot hoi gani ka kham jeleu le se nagam ta gi kat tu gani fi abu jisu pelat ya gani ga brio upenan kam la ni ktian wang ya kani Gabriel. Pi wong ni kabalong ke kon jo Abraham. Late ia kada setan. Hato kamdei ban pelat ia ka gari ke sabatan. Fi habau dua yu Jisu ia gani Gabriel. Mdei boleh kerpan em. Ube ia gani mensim jingkrau ban udawa. Bakane ke kon jo Abraham. Kadai banyo ia ke jing pelat. Piti balai kata kaktin kadai kabau Jisu penan kam baka ni kadai ke kono Abraham. Kadau kadai bau Jisu tip ia ka hak tenrai kabau labu ublay. U Abraham udan ke covenant ke jutang. Baru blay haga kitab Genesis. Ban le ayu. Ban pelat sengapa ha? Ban Banaka singkai ke jo Abraham. Ke pateng ngadian ke pateng. Kidei ban syakri utrai. Reu setan ute ia gani Gabriel ke badai hak ke khonjong Abraham. U Jisu ndawan utip ia kata ke hak. U dawa be ia kata. Fi teng ngingim tip ia ke jong ke hak. Habang idei ki khonjong blai. U blai kwa syu ingi tamangin chule khlung supan sipan u blai. U kwa ban hikai ru ingi bangidei penan kami ke ikhtiar. Kabola a ingi ke kerteng ke jong Jesus Christ. Bangin be ke bol jing dom ke babat ia ke jing kerku ke bangidei ban yo. Lada pi penan kam kumta ia ke jing duai. Pinyo i ke badawa lagi bol jing dom. Baka nampet ban bat ia ke jing kerku. Kadai ke eke bakra bat uni unong bishar bom hok. Uong ikini kiktian langam sep tiang yo blai. Lani langam buram yo brio. Nrei namar bagani ke Riewkynthei kan pen sngau wit inga. Kan wan klem de pot. Kan pen sngau kelut inga. Ngan bishar hok ika. Finhap ban le. Usetanun hap ban pendam. Hagi brio ki banang ban dawa. Ki badan ke ikhtiar. Ki batip ilaga jong ke hok. Kabasngasi minta kalong ba. Ngituai tamangim de tip ha. Tip ni day ni em gani ke jungi ban yo. Kalong ha kata kerko. Tinggal nget pila sengau thok bagani ke jing duai. Kam day ke tu ka bapilet kerpat. Nau blay. Panong try ngalit kerpat. Imelit dawa nau blay em. Kam day kumta.
Fi uji so wikai ne wikai ke rukom duai ke bangi deban dawa. Kata ka dega ketien ka banga kuang anong fi. But ndala dep upenwan ne ke ketien ne ke dekat ke ban riau. Utrai te ula ong. Sngau ke able tau Nongbishar bom hok uong. But upen I ke ne uong haba pi perkat pat syapang uni ublay kupa jengi babeneng. Nongbishar hok de ublay ubam hok ude ubah hok ublay Nongbishar hok igita gibla jet jango. Gibalenyar kerpan yo sengiban minmiet. Fika bomot lada katek ke kenthei kalai dawa nau Nongbishar bom hok kayo kat no tam mangi ki banget habangi let show kupa jengi babeneng. Habangi duai ngilet ngi kerpat yo play. Mde bangi dawa ngi kerpat ngi lenyar kerpat. Mde bangi dawa ngi lenyar ngi kerpat. Ka kerani ke jing duai ka bada ke jing da ka donut ka baluet akmat so play. Wang ublay jingi bishar bet lada bo Nongbishar bom hok wap ban jubab ikate kentai ublay jingi lele bo bahau bo hok jubab bet abangi duai. Fi ka takade ka banga kwa bangan peni fi ka ni ka por ba pin sngot ho. Bak kajing duai haga Bible. Kadai ka badon kam tam. Pika rukom duai pide bintip. Kadan ka por ka ba pide ban pan no blay. Kadan ka por pa pimde ban pan do pide bin shu aingo. Kadan ka por ka ba pide ka ban duai tik ka jingdan kam jo. Pipa kadan ka por ka ba pide bin shu kan mau. Shupun kan mau yo blay. Hadai pek bah bayo kadon kani ka ba Nongbishar bom hok abat iga yeng ka sem ka jing em jong pi ki kon ki ti ka te daga drugs daga kiat daga jing pa ya pra daga jing bom shakri blade daga jing le persha daga mod daga jing duk daga jing do daga jing pang daga jing crow daga bork so daga mensim baman nga kwa ngan ong fi what should I kerpat kum to should I nga kwa fintip bala da pila day ki brio ki bala don kum ki khon jo play pila da nget shisha pila don ni ka hok jo play chingem bat pidon ke iktiaro ka ba pila ban tawa na ki bonching do makinom don bor ban bat e ga chingem jo fi nga sai sngo sunai na nga pe ki brio teng teng ngayo I bangi shusha rem teng teng ngayo I bangi shuyat sa ka kortet nga pej I brio teng teng kishu ong dan ki brio ba ong nga pastor nga le sa kumlo nga la duai de ki bon snap andre play klem chubab nga sngo kuman ong ni hap bandatip de play ba jubab ne badan mano babat ia ga jubab jonga ba jopi pinda puli na gani ga bible kadan ka jing tho ka ba shai kadar namar nagani ka tin ka job lay baro kabangi dayban sngot ho kadebe tang nagani ka tin ka job lay pinda puli bahaya gani ka bible pinyo I ba u Daniel upin I ya kawai ka jing shisha Pi ngan puli fi na ke kitab Daniel ko nang ko besipho sngap ngan puli na ka lenang ko besipho tengini puli na du khat ka bakhat wai ko angkom ne bat ula ong hanga ko Daniel me ubriu yo bala e to sngaut ho ikitien ke bang krana me batu yang bai namar hamela pa enga menta bat habau lala kren igani kitien hanga ngala yang da kabaknyo ana kumta ula ong hanga tuat syepting ko Daniel namar desnga bayi ta ketien mo namar nadu kata kesengi ke beningkong haga bamalabu ilaga donot ban sngau tu ban pendam ila dia khmat ublay jong me las ngau ya kitien jong me ban nak benta kitien jong me ngalawan hare usim joga hima persha ula yang ele yang arpo waisngi Henry hakmi Michael uway urang ba nagi bakra ulawan ya rap ya nga tingala saang ta bagi si Persia
Mentang ngalawan pensengau thu ya me sepang kata ka beja ya ke beriu cuma ke sengi ke bekat do namar ke jing itu pau kalong ya kaba lawe latai. Fi lebih pulih bahang ni udaniel aga jing shajing it jau ma uklem ma ushajing it light yo klem bam klem di uklem pendai ka do la ni ka wanya ke sintor shim sle ro ya la di. But the people uyo ma upaya gatuka jaka ka wa krau ka hidakal uyo o brio bakop laga jali neno bapanpo laga singkai de siar ga banala ga met jo uru kum ga beril ga khamat jungum ga lele ki khamat jo u ki kum ga sharak bala thang ka rong sangti bat ki kijat jo u ki long kum ga rong bala pan pernai ga jing sawa ki kitien jo ga jing sawa palba baru Daniel wang tanga mga marway ba yo kita ki brio dan bat nga kim shim la yo kita ka jing ito pau kum ta kila ino nga marway bat nga la yo ka jing ito pau ba krau but penban nga la yo sngaw ka jing sawa ka kitien jong u ta bang la yo sngaw ka jing sawa ka kitien jong tanga la yap ang la lap aga jing yo ti ala ngai de plup la ka khamat ka khandau ba dan ki ba ong ba uni u jing thau u ba mi ang ni uday Jesus Christ dan ki ba ong uday u Gabriel nong ra khubor ngim tip day ka no tong ba nga kwang anong pi ka day ka khubor ka bawan na beneng ngap uong kumni uong nadu kasngi bau Daniel ula duai ban penbet ila ga jong jing duai ban kerpat so blay layo asngau ye ga jing duai jong handai udan usiem jong ga Persia ubayang ma usiem Persia uyale enga arpu wais ngi gamot kadang ga jing khun ha ga perthai ga bagan jamin sem ya ka ba khanglat ye ga jing duai ga jong Daniel ba on jubab ba on penpau ye ga bau blay kwa Pi hang ta pin susut ho baga jing duai barabor don ka ega bapanut news em ga Persia ga kran ye ki minsim bamani gi bod jing dom gi babat aga to ga por hang to apo ka hima Persia ya ka ba ka jing duai baro ka ba duai Daniel kala po show play la juba andre don ka bor jing dom ga ba te hang to Persia bat ka ba khanglat ga jing duai ba kanwan but aingo you play ba ga to ga por ubawan yale de u angel nongyalam sipai jo blay u kerteng Michael uwan yale ban yarap bat dahdin lawan ra ini ke khubor Sudania fi kita ka de nuksa ka banga syukwangan pen ilingkot kat bala bada pi syakri yo blay pi de bintip ba wat la da nadu kesngi ba pi duai blay la yo ngau hari kidan ki bod jingdom ki baban bat la da kidan ki mensiam paman ki babat pi hap bandan ye ga bor kum kan ke Riewkynthei bantip ila ka jong ka hok bat bantip manobabat ye ga ni ka jingker khu ban haba ka tip budan Nongbishar bam hok adawa be kamting ka lech bet malagasngi pi ka yo de ga jingi dei pat bat u blay u bangi shikri ka jing dawa kam don kam ngi dei ban duai de ga donot ka belwet ban kerpan khmat jong blay de ga jing sngoret baru blay un bishar hok yengi kumni ru ba pina puli na kani ka tin ka jong blay na sotanat babu jisu ang Henry ndawan ukono brio un shamne em yaga jinga aga perthai nga jus ngotanat igani fi kawai na ki kerdan jong ka jinglong mensiam bangi yo yaga jing imbam jukut bat bangi poi shabeneng lani ongno ladaga day bandan ka jingrong no mo ladakan ja ka jingrong no mod banong kawai na ki kerdan ki banga jukuran barabor kadai ba ki banget hi ki day bandan ka jingat i bascam fi ina marka Bible ka ong ndawan ukono brio mo ndawan u jisu un shamne em yaga jingat aga perthai ngaju perkhat yaga ne bau jisu kuren yaga jing duai kabamut ka jing duai kadai bandan ka jingan but kani ka jingat ka bau kuren ang ne kamut
bahabang ong yai duai kamat ke jinget jengi ke dai bus kam baru play namara ba pinget ba pidon ke jinget ke bus kam ke jing duai ke rap ba pin em ke jing em jong ke jinget ke pamala ke sngi ti nda haba ukraine ni ke tin ke ba ong nda wan ukono brio kamat u Jesus Christ un shamne em ke jinget ke pertai ngaju kran bro bor ke ne shi ke brio mga yo I ba u play u ong u ba hok da ke jinget un yo em ai ke ni sngi kan long ke jimen to ye Ting ni nget bau play la map yangi pat nang kelipat pinget banet benang gidan ki priga be ban jubab ikata. Naman ni dang poi piang shigi jingle bat ngi klet yaga jinget. Dei tang daga jinget bengi pen sngob ha yo play. Shiki absas nong ba ar khat ba praga ong kita kitien. Ka ong daga jing ai e lapen emingi. Daga jinget ken om daga jingle bau no ru no mio pan sngo sarong. Fikir ke jinget ke dei ka bengi yo pediang ngi jing penem. Dei daga bang inget yo play. Inget yo jisu bu yap at bau mi pat. Ngiyo ike jing penem. But u play kwa ba ke jinget jengi kam dei bangi shong inget. Dei ke jinget jengi kan dei balang ka ba im ka ba don bor. Ka bangi ngidang ka ke jinget ka bangi dang nget sisa na do ka donot. Ba bangi tuwa ngi dei ban nget. Abangi kendu jing engi dei ban pentray kam ke jinget. Abangi shakri yo play ngi dei ban yai de ke jinget. Bangi deiru ia kaban pikir bahaban yai duai malaga sengi na malaga jing duai ka penlong ke jinget jengi bakan im ku mangaladep o. Tinganget bagan ke jingi kai jong jisu i ke Pharshi jong ke Riewkynthei ba Nongbishar bom hong. Kadai ka wait na ke Pharshi ke bakan thop shibon ke ege. Ka bamut baga jing yai duai ke jing yai duai jengi ke dan kam. Bala bangi duai ngi de ban tip yanu ngi duai. Ngi le duai hakmat jong play. Nengi ye le percha ige bol jing dom ke beto no ige hok jengi. Fika taga dega banga kwa bangan ban bon sen. But habau blay unwan siya kanika pertay. Lani habau jisu unwan siya yang abadipi. Ukwa baga jinget jengi. Kalong ka ba klan ka ba scam. Ka ba ima kamat siya blay. But nga na nget mentay ka sngi kanika jing hikay. Kalalong ka jing mentoy. Ika jing im jopi. But nga na kirpat ru ba nadu mentay ka sngi. Dapi yach kamat. Dapi syakari yo blay. Waju sange. Man im ka jing im jong ka jing tuay. Nama ka jing yai tuay. Kawan ra. Ia ka jing day jong pi ka ba jan baru blay. Bagi jing yai tuai kawan rak ru ia ka jing pensle aga jing em ka jopi. Ngayo iya ka ni ka wai. Bagi beriau hi ki ba em ka jing em jong ka jing tuai. Hot ki kendu jing e sibon. Lepenyo iya dia ni. Ublay unjuba bet. Ia ka jing tuai joki. Ngayo i bau jisu upelut pon kapor ka jong uang ni ka pertai ka jing tuai. Ban usala ban kiu ia ka ding pena ban sya i gitu ki jing jenjar ki ba kodet. Ban usakala long long job. Day ke jing ni jong ke jing tuai. Kebalang nengkong, kebenengkong amat benong. Kalau sedang de ke jing tuai, kalau yai de ke jing tuai. Kila job de ke jing tuai. Brio jong play ke bekrau ke pertai ke day ke brio ke pepelut por ke jing tuai. Tengah kuat ifi mena ke sengiru, bapin sengot ho ikan ke jing shisha. Bau jisu kurane ne ke Pharshi jong ke Riewkynthei. O kuat ban hikai ingi bangi day ban yai tuai. Teleng bahkan ni ke jing hikai kan penki ifi bapin duai, bapin da sengot ho. Kabakum kanu ke jing duai. Tengin ni let lang ngin aingo itrai. Ko pa ngadap daga jing ngongo ia gani ke por ke bakodor ke mama ayanga. Bangan hikai ia kini ke Pharshi ke bobon. Ngayo kalat ke intrai ke bani bentalang. Ia kata ke jing syai ke mama ayanga. Baganum sakut tangha ki jing seng jingi. Hari bagan net ke lang ki yang ki sem ke langgari ke si jain dia. Bat ngada yang ru nang ne ban kerpat aplay daga jing ngoret. Nga kerpat ku driver man penlong ia ke brio jengi. Begini o i. Ia ke jing dan kam jong ke jing tuai. Begini side ia ke ri ke jat ben rio. Begini duai ia ke kam ke jame.
Begini saat naga mentai ki brio ki badan perengga jingjat jang ke jingem. Try men say shibon ki nang duai ki banum thait ki ban yai duai. Pada playing ada nget ko pa ki banut ban yang ka nong rem. Man be e ga bor jingdom man yele persha i ga men sem baman. Begini mla man ne try kle i ga yeng sembat i ga ri ga jaj ben rio. Try ngada nget ni dan ya meu bleu be kraw. Bleu bo wahat ingi bat ubang habangi wahat mengin syam me. Ngada nget ken try men penlong ingi bangin la ban sngot ho. Mangidon ke jingkit kli bantuai. Terangi ayat syame ke buram. Haka kerteng ke dong jisu ngituai. Amen bat. Amen. Tu belain kur khui pi, ku belai syipon.